la kawai. Kumta kini kiri kibala yo rong shaga quarter final Jong FIFA World Cup 2026 ini pe kong ka jingle kai hap Khyllem ka ratba Jong ka putih lane ka Europe Brisbane pibro perlok perjor tujuh sentuhan pe bor hangane ka channel de perlok Khyllem pen slam di por ka Jong pi mentang ya pe ya ka jingle kai hapreng ka Spain Persia ek Portugal hakane ka round 16 lengba ka jingla banele kai pha Jong Merino player Jong ka Arsenal daka sai yo rong ka Spain shak round quarter lane ka top 8 no namar ba haka minute ka ba khandai po plus way Moreno ulayo ban thep jilang shak gol Jong ka Portugal kumta daga tega jingyo tap ka Jong menta ka Spain kala yo ban rong shak around 8 lane ka top 8 ka quarter final Jong ka FIFA World Cup kumta ka Spain kan nyale kai Persia ya ka Belgium ka bla job ya ka USA menemen step ya ka Mexico menemen ya ka USA menemen step da South Lakaway goal kumta ka jingle kai Jong ka Spain Persia ka Belgium kan longa ba kloi namar ka Belgium ro kalong ka baklan namar ka job ya ka USA hadu South Lakaway kumta kini kiri kibala yo rong shaga quarter final Jong ka FIFA World Cup 2026 ini pe kong ka jingle kai happen ka France Persia ka Morocco haka Sputnik Julai hajar Andrew hakapor shibje steng nangda haka hadwi tarik Julai ka Spain Persia ka Belgium nangda ka hak tarik Jong Julai ka Norway kan yakun Persia ka England ka Norway ka la job ka Brazil da lagawai gol lengba ka jingla banyele kai pha Jong Erling Haaland nangda ka England kabla job daga site ya ka Mexico mentang dang up hapding ka Switzerland Persia ka Colombia nangta ka Argentina Persia ka Egypt kiban ne ka shibit janmit sa komen prolog kiri kiban yo ra lane kiban yo kur hakane ka 2026 FIFA World Cup Jong mata usnam lada pising tuna ka channel ka jonga kane ka po simple share like and subscribe Richmond